Ka Israel kala kena bakal lap baka headquarter lane ka jaka shong juki Hamas ka dei hapo Khrum jong ka hospital ka bahe tam hapo nong ba Gaza. Ki Israel Defense Forces kila shnaru da ka video ba graphic man peni ba kumnu ki Hamas ki Pynlong ya ka underground lane ka Khrum jong ka hospital ka bahe tam kum ka headquarter ka jongki ba nakani ka headquarter ka jongki pa lashna ya ki tunnel ki badan po Khrum juki office ba kum juru ki Khrum jong ki Skul ki badan ha ka tei ka jaka kani kala kum ka video ka lashna ba peni da ka Israel Defense Forces. Underneath the Shifa Hospital compound. Here you can see multiple underground complexes along with an access point located inside of the mosque to a complex spiderweb of terrorist infrastructure used to plan and conduct terrorist activities. Hamas has blatantly placed their own civilians as their shields. Not only do they hide underneath it, they also abuse the hospital's electricity and fuel supply that should be used for the people of Gaza.